Ka jingkerman ya ka meglea bakala ban yo ban bo jakalem shaka lempung yele kai ka Santosh Trophy kala ban mi pau hne ka janmiet hadin baka Arunachal Pradesh kala ban play me ka Sikkim da iwe ya not hagajing khon ka ba ar jungka Group E ka Senior Men National Football Championship for the Santosh Trophy aja arpsan aja arprio ka bala long hne ka janmiet ha SSA Stadium First Ground Polo yakani ka shigol ka bakordar tam ya ka Arunachal Pradesh la thep ya ka da Urinchin Dorji Karma haka benit ka basan punyo haka jing shisha na kalyang kunhuni le kai ka Sikkim kaname khat kanjin dala biang pura ya ka bakan bu jaka ya ladi syakawat ya khun bakhat do final round jongkan di Kalimpung ka baja hadin baka jing khun maningkong ka jongka kala job da ar iwe ya ka Meghalaya dan hadu bakut ka jing khun baminne ka janmiet ka Sikkim bat ka Arunachal Pradesh klayo bakin ya khur Marlai Point ka bahani ka e ka badan kami ka Meghalaya kalong bana ka liang ka jongka longkat balong ka dan kambet bakan peli ka Arunachal Pradesh haka jing khun ka banlong haka snihat majai jong ka tayo